Hadian kajing kwa jangka all Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association bandon kajing yalang tang berkasorkar klaim dadon lang kiwe pergi kenhun banyak keren yaki mat jing dawa jongki nak kalian kasorkar leng bagat na tourism balakli dau director ba Cyril VD Dingdo hakasingi khat pratarik risau kralum yaki nong yalam jangka AKMTTA State Convention Center banyak keren yaki mat jing dawa jongki ka AKMTTA keladap long kijing ki hagi benai peladap bandawa nak sorkar ban shna ki an banum ailat ki kali asam bat ki kali na barjala ban yalam kai ki turis ki jaka jong kai perthei hendrei ban bu ka we ka jaka penyang kali bat tang ki kali turis taksi na ka jala kin yalam ki turis ki jaka baki kwa banit pet kai nakaliang director ba Cyril VD Dingdo ulaong ya menta nakaliang ka tourism kamla ban shem ya karai ula ong ru kani kajing yalang kade kajing ya kendu pan panjing mut naka AKMTTA ya kijing ajing mut bami nakani kajing yalang en rasya ka sorkar bat en sabut kiwe kijing yalang hakaba endon lang kiwe pat kinong yalam na kiwe pat kikenhun nakaliang presiden ka AKMTTA ba Ricaldinus Darling ula ong ba kajing yakran kalong ka bayai renti na ba ka sorkar kelapa na kajing tho jing ajing mut jengki ya kani kajing kwa ka sorkar kinong yalam ka AKMTTA shen kin sarej ban air kajing tho sha ka sorkar ulaong watla kajing akran kam shem la penhun shi spa persen hendrei san po persen kila pediang tangpa kin dang ap sakiwe pat kijing mi na kiwe kijing yalang bandang wan menta ka syupan nangi tan na kajing tho ya ka bangin sa IT kini kisngi ki panswan Adu kami bisnis kan yang mati dan itu. ti kani nga kwa pang kerpat kini kiwi stakeholders ki ba penyiar ki hotel ki guest house kim di ban suthu baklan mar hangye kani ka jingdawa ka jongi ka reciprocal transport agreement kan undon kan uno ka ban ongno ka ban kata yaki namar kani gede habi de ki kali sin mangila ongi kita ka transport agreement tikam di bangin kata ya ka kamai ka ji ka jongki kani gede bi tik ka be de ka kamai ka yap ka im jongki ni ji try kali ki kali kamai te nganget balada kiro ki ai ya ka jingkershan namata ka jingdawa jongki ni ki try kali bi kinongya kali ka jingmento ya kiro kan long hi amar haba ki wan ki tourist seni ka jelala ki yo hi de ki local badialam si kita ki jaka jongokai pertai ki babun ki jingmentoi nama ka jingsingan ka don ba ka jingtip kan kham bon ka jingtip ka baki nongwei ki wan ka jing sotanat kim don ni aba ki yo hi de ki try jela ki badialam ki te ngange kim de bandu jingkermen bat ngam kwa ru bangin sia kut tang bania kan tho popular thai bot no ma i mar nga kwa hi bala da ki kwa i jing pen shangi kloi bania kren bat ki ru klem kan no bat ong bat constitute committee namar ni de mangi kani ka association with stakeholder makir ki stakeholder idon laga jong kon hon bat kumbalong menta ka yeke all Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ni kade club dep ban yo jing ithu laga ta register of society tanga kini kisngi kata apedeng jong ni jing yele tengange ba ka jing thmu jong ka AKMTTA kam de ban penyap jaya no inoru de di ban imlang hi baro ma kumbang ilong mentangi idon ha ka ju ka langi de kita ki pangi ong ki khasi klem da pia jat ben riu hang ong noru kade ka bangin hap ya kamai jat po la ka jong kari kata kade ka bang akwa ban snow ban tersyai shiki Kata kau memut Orang saya otak sim tu cuma ni ay kot ini kejala tu fungno tu yang kita kisah sekali Ba mau hi lo ong ba ngilai pensai na borok ki ason ki badan meneh do po ka kamera ba ngilong meeting u hi lo pa ne ka session lo priang ni ke bangin ai ji tho gini ki singi asngi ke bangin selera pat ngan pha ru ka jing tho ka si nang ba ka sarkar hi ka don kam ban kala ta pareng ka bai dei ba tu jing tho ni ki jing ajing mu jini ha ka ba di reciprocal ni ki wiki jing ajing mu jini lembaga touristic association pipidang emba kasarkar umba kecaba bakar pang minta tu ki apps berpesuk ipi ki turis ban pinglai haki jaka jong kai pesai Halo tu ka apps ke loong hi kum ta ba ngi don kam ban ngin lum ngin langi ki ka no tu liki kali ki badan nani ki keteng jong ki tribal bat ki telefon number nang bagara kalian ka sorka ba kin ai no ya tu ka apps ba ki dada ki wan ki nong jong kai sne ko laju nang bungi yo ban kin kontak itu ki tribal ki badan ka apps jong ki jala jong mi kalian ju sorka mi kalian ju untuk disebut yang ini kejala mau kata senam dia ya kot
tu kelapan pun yang Hakaliang jongi ki asan ki bangi demand hawai debat ki ban sna policy betul respon kampat sohun hindiat rei kampat don ke jing sohun kan rei ha bangi akran menengi la yo hi ta kan ti ka ban hindiat ka ban ka sarkar ngi ha ai por hiru ka sarkar kan pek ban kmi shwai ka ta ke jing demand jongi ni la long nyimpat das nguhun not hadu kata 4% rei 100% la don hi ka nagalen jongi bangi kermen ba kan sa trikam la ni kan sa pen ulong ye ni ka pat jing dawa jongi hakabai day bat kita spot ban thawi ki policy hatu pi banjul le am tak ban kham klo ye kini kam no ta suku ko ni ko jing dawa pala bun sana halo kita ngila ban juga sarkar ba ngila ong hiru na kan yang jungi ni dei ki rabal kali ki badan ni ki bangi den be ko feel man kasni ki cross string man kasni ko ban ong no bangi ni kamai ki ji te na kan yang ni jongi ngila ong ban kampen kloi ya ka sarkar nama ba ni nim don por ban wan chi ta komiti na kawi komiti sa kawi komiti nang bangin yo ban light no ki jing e jing sham jing ja ni ha ka ba ya ki jing e jungi ko ginong nya kali kamai kini ki ki ko pindang ki aku pindang ki nang ni ใช่ฮะรอดตุกา reciprocal process บางภาคกับ government มาkan ni ka reciprocal process kalau ba labun dak ni pek ya ka Jharkhand ka Orissa ka Delhi Haryana e gilasai ni kata ka reciprocal process apa dengan jengki bat kumno e kini ki kota kali niat nak away ka state ka away ka state de kan ni ka reciprocal process lu nila pha saka nila ai ka jingmut menash po sarkar ro ban nila pen hi ba kumno man pentrikam de ka sarkar ro kala kloi hi nak kalian jeng department ru jengi director ru ila kloi hi ban sim ni kata karai jengi bat ka jingai jengmut jengi de ila pha ini ru ban pha in ta soft copy jengi di kazat di ai kanang in yo man le ya kata study nak kalian jeng department juki ma